Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hakom gani kapor banyile persya na kajing yorong ukunyang jingpang COVID-19. Hagani kejela, la bani I bagi nong suksnong gani kejela. Tang mari ailat ke sorkar ban play yaki dukan. Kiabe ban thiet yaki marbam, mardi jongki. Kontopru yaki dukan sam roshan. Yaki baduna kayo kokon, ukhaw roshan ulalong kajing yarap ka bakraw. Henry kajing kelipat kalong. Bakomno kitu ki bampat dan pat ika ration card. Hakabadan na preng jongki kibala apply Henry kimpat yo. Ban khamsyai halor kani kajing keli. Haka laipo trek mantau benai leber arajar arpo. Layo bantua jingmon nau sembot Menteri Rangba Kejela ubah Preston Tensong. MP katakan ya aku mengalah MP nama kitu kibalat nak PDS. Ya kepada ke PDS ngau pi ngimdon problem. Dan lek problem kalau kitu ki bomdon. Kabamut ki bahap andlong dependable haka open market. Tremene ka bangla batai ruklong ya ko open market ngin penting na bahkan don ka stok. Marklem stok ngong pipin don pisar don jebot. Namar kini ki BPL dan kini ki bahap PDS boni ki belangat lut apoka PDS mo. Ki bah boni ngong pi ko 65 to 68%. Haka jela juga berkoi kamu ki lahap kalau ko kan ke PDS. Dia haka PDS pada ngong pi nakalian ka stok don problem baru kau kin yo in advance what ya uneu benai menen la da patai ba ujong benai March klayo mentajong uneu April Maria poi kan ka first week second week kilasap tinang takan poi ke jong benai bi hak ba katar ke sampai kan not ka dong problem pi kalau ngumni to ngidei ban ngimdei bandu jingkermen let us hope for the best bakani ka lentia ka bagi ngilek kalau nam tak jing bahalang baro batong nya pek bahadu ka kasautrik jong uneu ba obnai April ladangi ila ban pass through ba umdon I weiru ibat test positive ngang ong pi kejela jungi kalalai na kejingma jong uniu kenyang jimbang to ka pada ka bagin le hadin jong ka kasautri jong kan ka national lockdown ya ka tu sia work out kum no le namar ngir ngi sutu bai kejing jogi pai ba pli ka namar ka de ka por thum ka portem ngila sung thu bai kata te ko mong pi ya ka tangin sati ka gol hadin bangila pass ya ka once we cross the bridge tingin sesuatu ka bagin le na kabenta joki nongrep ki bopli nam tak ki pai bai jong ka jela ka la bro tang balong ladangi pas ya kani hadu ka sautrik bomdon I weru ibangat haka positif jong ka nika kenyang jimpang ka bamut ka jela mi kala jomi kan nok safe kata nakalian jong ka sorkar hangisya ngila shania haka agriculture department horticulture directorate bakin walk out ya kini ba kum namar kidon ki kali jong kiru ki balak ban le ke collection nang tabandi pada namar bangila sya tabandi hala hakitu ki designated area jong kitu ki grocery shop ha ki locality ya ngi ba ke market ndon jing bandi tika ke problem kalau mentatang no ban lek ban collect dan ban litit na jaka baki rep begirian dia kata ngila shania apoka department agriculture department baki walk out di mentang asngau kilala ban walk out haka bakin pa iki kali ban likit na gitu bijaka ki ba kitum ong no satai salain smith lani ke lain sati salain boy kum piong ki genja sok u strawberry lani ki tursu lani ki sok saw lani ong no upul kubi lani ki kubi te kita ki ba ke bangi ila sim ya inisiatif na kalian joka sorkar Banyo yaki marba mardi haki benta sar jong kejala Meghalaya hakum kini kisngi yakon persya coronavirus lamiru bon teli kilat bantiet yaki marba lengba ki kor ki bor jong ke internet da ka bapenmi yaki ta ki online shopping hakaba tang lengba ka mobile phone ki bre klala bantiet yaki mar ki mata yaki bahasar kalong ke jerap ka bakraw hanrei kumnopat yaki ba haka thai nong kandong negara kadau yaki bahan nong kandong pi namar kani kabi piten sutu kawi mo kabak kam sirkai kadi hasor bat haki district headquarter namar lada ka atak kani ka jingpang kan long haki nigi area balik kali long kumta namar ba karosh kadon dan pi ong haslo la pi ong juai la pi ong kleriat pi ong hadong stoin la ni hanong po karosh kadon tilong ngiyale kan bala ban disperse kata bakan dum don ke collection juga beri bobon but ba ngi encourage
yaki beri basa hakini kisor haki town area ni encourage la dolong kabala ba ngin ya de online de order mo kabala si gijur ne pi ong kinu ke items ke sang ko kila ban le kata den re hakabe dei bat ki nok kondong ngomong api ka e ka bangi namar sanok kondong jingi sai don ki ke weekly market ko don nang ta ki don ki badon bat ka yo ka ba sisin south ni de kum ki turu ni angla shania ha ki deputy commissioner bat ha ki SDO civil bakin walk out no ban le khna ba ki tu ki jing tum jing tem jong ki la ban de ha ki tu ki seta jong ga joki nok kondong ki jong mi ka tu nok kondong ni kladon ki dedicated dukan ki bangi ong ba de ban pli ndai ba ong mangi play sisin chi tayo le ni sisin chi sisin asni raisi te ngila ai shania ha ki deputy commissioner ko bi bat ki BDO bat ki SDO civil bat ki kin walk out ki khrang ba kini ki essential commodities kin long available 24/7 sya ki long yim sem ha po no kondong ya kan ni ru ni bi kan ni ki jing te lang bat ki ram basno ka shom he ki ram basno la ki la ban ong sautali santali nutali ka shom kat ka size jong ka jing ha ka snong te don pat ki snong bela se tangkawi la ni don ki snong pada ki bom don pi kum gitar ki don hanong kondong ji don ki bom don ki badi beri utang i biscuit badi beri utang i ong nok kan tu i bit i singkop kum katar ka don te ya kata mila chania ko mo pi ha ka district administration bakin take care kum no ban walk out kadang ba kan poi kamar ba mari segitu isno mne tang business long ba ka stock bahkan irka kamar ba don teng ki ba myo ong no teng ki don stock tamba leda don ke hakalis kimla ban plik tu kan kade ke jisha ya kane sangil aikin section ha ki deputy commissioner mo bikin ya lum bat kini ki nong ki dor basno ki committee snong ba la ko no ka shop ki start ki committee snong namar pil don ke baki ai menta teng kim don stock shu tilen hoi don bade ki ba ko mo pi ki ban don stock kim yo lat ban plik namar beli ba ai tang sautali lene santali lene te nakaliang jong ka sarkar ngel aikin section si deputy commissioner ba ngau ba ya kabadai bat kini kidukan nah ki locality ki baper walk out kat nang bon nang ba bat ha kaju ka poru ba ka stock kade bandon na male no e ban play ya kaju dukan ka bom don stock namaron pilai wat don e ro di kata ngel aikin section ba kin walk out kin examine da ka jisu jumur lang bat ki bosno Kumba kalong hi hadu menta kejala Meghalaya kamdai kejala kebalala ban pendap hi ya barok ki marbam tang nala kajong kejala hakaba kadang hap hi bansania haki weipat kejala kajing kali hang neru kalong balada kajing penpoi marbam syakani kejala kan sangian o kansan nakani kajing long jingman hakini kisngi na kajing yakon coronavirus komno ka sarkar Meghalaya kanyele jane kla don ka order na ka central government ba menta lada kadang continue kani ka kajingwan ka train kejingwan ki kali kaumut kin ai kerpang hanot eastern state chumi ya ka cargo flight ha ka bakin lift na ka nono jaka khna mangin yo man sam ya ki pai ba jung ya bo not eastern state ya kata kaladon in place kan ini kaladon lepa kaladon ai kin section ba habro ki district administration ki helpline kaladon lepa 24/7 bani labu ki beri waktu 24/7 ndai tangi ke jingpang dan yakin kini isu ki bagi don kampi ong kabam ka dikat bade bakin pun bai ha une u helpline u bagi ong hotline jong ki district bro mentan mo ping la don bat yakane ki baro ki ramas nong la dip mo te hoy la se ki long yeng man kai wi ka yeng kip tip dan yakane ru ngila ain section ba tre kat bat ki borsno namar haki borsno ngila pentip lo haduk wat ki karpasu subodon ki bapang ki bestong ngimla aban ai karpas ya baro ten rei long la don ko no ka case ka bang ka authority ka bangi ai ka long ha ki nong yalam sno ba la ka mur ka wei le ne artali ka karpas ka de don subo don ke majesty ki bapang ke bistom ka wot phin le be chanu siteng be siteng yo la di phin lap chanu se DC office te na ka daw ya kata ka order ngi la de ai bat ba boro ki deputy commissioner ki pendon kam ni kata ha ka baki ai ka karpasu syakini ki rangba sno jong ko wei pu sno kanang ba kan long accessibility anytime la de na kajing penjari ka sarkar e kajing perkheng bakhangi kinong sosnong banmi na liyeng banyele persya yo khunyang jingpang corona ne covid-19 kabam kadi kade kawai na kabenta ka bapun kuslai ya kinong sosnong hakani ka jala Meghalaya
Kumba kalong hi menta ka sarkar jala kala keren tikna bagi pajba kim dai ban khoslai namar ki marbam ki dan bon Henry ka jingshap ting jo ki babon pat kalong balada ka nik lockdown ka beteng sakat to kat ne benai kinong rap bat kinong balasngi kila susyong yeng na ai kini ki breu kinyo ya ka bam kadi hato ka sarkar kala long mo ka balapan kre halor kene ka jing e jungi pajba ka ai ka jubab halor kene na ka sarkar tongan yasngap yu sambot menteri rangba ka jala uba preston tensong Kani kalong kumni ngi ai ka general notification. Dan mereka ni kaya dalam bagi DC, kaya sedu ki video. Bagi video kini slok bagi rang ba snong, kino yang lam snong ba de maki ki ban identify. Mangi u video num la ban identify. Ya ki bekum kita kelong ye. Nama don ki beli ki bom don pisah sisa taman thit marbam. Te nang daw ngi ai ya kani ka notification ba ki deban submit ki video brokoi na DC kin perpoi hapo kani ka lightering. Jom uneu benai April begin sekutu katnu kilong yeng ki bandon kata ka situation ki bamat kum kata ka jajinge kenang ba government kan berkat ya ki kerpang ka e ka bangila banle kane ka kategori ka ba ngingim kata ke ba undon kam bakin pha lang ba ki video kolong number 1 ki mastrur ki tu ki nok trei daily wages jom ki department ba prepare ki tu ki don kami keren ki job card holder ki baterai gitu ke kam sis paski kitu kini yok be la ke tulop joki kumade ban yok kini yok be ndon kam mani karen nang ta kitu pada ki ni ong ki construction building workers act kitu ki ba register bat ke labor department ya katu mentat kami keren nging la rai ban ai sia teng ka si tayo nang menta bikin yok ban thet marba mardi mo ten re ki ba like nang ta kitu ki bom don hakata kategori den ka daw ngi pan fresh menta lambau video bat video da ka jing identify lang bat ki bor snong bat ki bor tau bakin submit e kalis yani kenang ba ngin penrung yaki bat ngin walk out ka e ka bangila ban le na kale ka sarkar kamu kene la nang bakin register fresh kam ong register ngimot ban ong register kam dei registration namar pi yakine ki blak don hang tu nei pi menta ko mi job card holder ki job card holder ngan yotu ipi hakini shai baro sisnong ki de ban le kata kadeka kaba kalong mandated ba ki dei ba wei pui long yeng like no kinong tre sarkar like no kinong tre sarkar kimla ban register job ka namar bele bu nong tre sarkar yo tlo man ka benai ten le ki jingmut jom kaneka ak kalong ba bat pentikna ba ki breu ka minimum sis paski ki dio ha ki system ba kin dum yak thang kata kadeka spirit jom kaneka ak mo kaneka an ka ba pas kesorkar India bersua kalau nakam kata bagi beliau kini miap tangan tiki day ban register kenang bah habaklah register ki isu itu ke job card pada isu itu ke job card anda jia ke krisis kum kadi ke persuk sebut dengan i bahaki nong kendong i lakum nur ki babun ki langat akatu ke kategori ngam i ban bun su ki ban like na katuga job card mo tenre ki babun kalong hasor ki bom don kan ni ke bom trekam kan ni ke MNAG ha bom trekam ka tu pade kabut ki kwa register tang ba bom don le kumnu te kumni kita ke bom ong epi ngisapan kenang ya kan ni ka data joki bat lengba ka bosnong bikin identify ki ba kum kinu kita ke long yi ke don kam kenang ba na kale sarkar kan yo ban perkhat na kam ta ke jirap yaki ka tu te registration hon ka tu registration labor pi kadon arbenta kawai ka immigrant workers katala ka jong den le ka ne pade ka mo pi construction building workers act kane ka day ki hapan siu season siu but season siu kamut ka bay registration fees ki siu season siu nang tu klakut tang season siu te balai ki ong kumta bakin bangin haban pun biang ki kod slajuki khamtam mentang ngila database but kini kiba la register kumo api kilong entitled ban yo what i medical reimbursement kiyo na ta ka ba arah bagi pangru ki ka medical reimbursement kadon na ta ya ka education grant ru kiyo ya ki kod ki joki na ta ka balai what habayap ru kiyo na ta ka basau ka basau kolom ada jia kum kini ki jajing jia ka balong no ka ba jia ka epidemic ka jia ka ni ka krisis kumni ya kani kila ban yo bijinap dikata ke jumut ba ki register den re ka ba si kolong ba ki jongi
Kang awi kelomba nadu aja kat pra bang bat ye ke labor ke ba pela ka bang asusi kelomba ngingi don ki inspektor jungi ki labor inspektor haman ka blok ni pelong ye ka awareness program babun kim tre ban register anda menta pada ki kwa register kesto kata ka ka mindset jungi tang shu ong ka sorka bali pim register se lai kau dungga ki kanan de ti kidu pada ki jing metoi dengan blim you know Yang lai putung kar ko pat he. ka lai pun ka pinon ka don jumbu di wan ban bang kwai dong bang kwai sis ngi lai pun na mon ok da dengan ngas mon ong ba ki jongi teng ka ba tan su ong register i kumba ki ting ye ko sarkar ki sngo man ba ani ka ta register te yo syakem da yo kumni yo da kum kata ka jajing long pi ngidang duna pala da ka jing perka re kan ni ki register kalau na ka menta ka welfare jong ki ni ki dong tri ki mystery ki betraying ki betraying ke welfare jom ki kini pi de nak da ngas ko man man kerpat ki banang ne syakmat an lalat kan ke krisis ka bahai ba ki register kenang ba kan pensuk iya ka jing im jaga long run ke jom ki